Shubor nakaslem jong unongsan hima. Sekretari Kashnong Dauki Uba Arjun Polong kabahap ha Amlaram Civil Subdivision West Jaintia Hills District ula kerpat ya ka sorkar bakan kerno ya usai narsya hasilintar Kashnong Dauki khnang bansngan naki reels new ki bawan nakari Bangladesh kani kajing kerpat Uba Arjun ya ka sorkar kadai kajing ya kenduk kerpang bat unong lum kubor unong san hima ubalawan na shalong banwa jingtip shapang ka shongsuk shongsan hadin baka sorkar jela kala penjari curfew sya khaput bat ka Bangladesh hadin balakhe kathma ka India bat Pakistan ula kerpat ya ka sorkar bakan penkloino ban ker sainar sya hasnong dauki tang bakam de ban kta ya ka jagarep knang baki nong shongsnong kinum du nong namar lada omla ban ker sainar sya lada wan rung kinong Bangladesh omla ban kentho ya ki sipai namar hadu menta ka khaput dauki kadang lat lut ban rung sya Bangladesh ula pintip banadu baka sorkar jela kala penjari daka curfew hakhaput na kaliang kasnong dauki kilaya trailang bat ki pulit bat ki BSF na kabenta banwanra ya ka shongsuk shongsngan hakhaput shosho ulay thu bamenswa ki dukan ki shat khang kumba khandai baje hadu shipho baje minmit henrei nadu bala penjari curfew ki dukan ki lakhang mit nadu pra baje janmit halor kathma India bat Pakistan ulaong bakini ki artli kiri ki dan bet ka jingakan art namar ka balaja bun sien henrei kat kum ka jingyo i ka India kala pen kre bha uba arjun ulayat ho bawatla ka jing syahir thma yaki nong jingo kai prthei ha pahalgam daki leno henrei lada phai shadauki ki nong jingo kai prthei ki dang bun banwan kai shawa omngot Krishbun ba ngi yo wen klubet pimenta ti hasyo banyach makane ka mula ke India ka wasmi dengan siap dengan India ur Bangladesh ti henrei ka curfew ko ni kran mar bagi ni kisni ka sarkar jela ka pabna ko permit hangne ha bordar ti shabnya chutang fila ut itulem kerteng ki bat kum ni kasno taki ta kumle shibun ka kerteng jaga ngade Arjun Polong ngade ru General Secretary jong kasnong dauki te nekong shop ngasngoban ai kuble yapi ki perlok nong thak kubor ki bala pelat ya kapor ka bakar dor ka jong pi ba penwan sya ka dikasnong jengi na ka benta ban yo banya kren ha ka bade berkata ka benta te kumbang ya sngo ba pila ong ba chapang ka night curfew ha ka ba ka sarkar kala ai ya ka night curfew te ni na ka lang jengi ngi ba ka night curfew ka lang butan kam namar ba ni kumgi nong shnong ki basa hak ni thain bordar nimla ban sngo shang hadu kata-kata ma habadan kum ki jingjia ti ya ka ega baka sarkar kale ni sngo ka bade e ti ya mentahi kumbalong hi menta kamdan kanu ka ba phla ni kamdan kanu ka jingjia ka ba sungsi ngila banong ngilong hi kembang julong ngilong normal baik harangkat ka jingtri lang jingi bat ka police department kene kan curfew ka sedang menno te kadi kena curfew la sedang berpetrika mereka la adon haki sitiotam kembangi yo ya ka ngala yo ya ka order naga government te ya menta kala ayat hi la sitiotam hadu la no ka government ka ong ya menta impat yo kanu ka kubor naga sarkar ba kadi kena curfew kan kod bat nginget hi bat ngkermen ru ba ka sarkar hi kan le hi ya ka badan kam kene ka curfew kan duha ka bordar kanu kilometer na kumbagi tip mentahi ka sarkar kala penjeri yang ka curfew hadu sifpa sanpau mitar tami kumya menta kan kemut ne bordar hadu tebu ne doki tang ne doki em yang menta te ka kumbagi tip aborok ka subdivision jong ka amram jengi kajing jengai na no pilar hadu sa ikan pion sipakan pemetar sifpa sanpau mitar hai ti sajarang kani ka curfew ka palong kuno ka kenja ne kalong normal be kumbalong berobor ne hoi kum ka kumbalong mentah te kini naik curfew si nadu ba ladeh ka puaban ai naik curfew te ngi ba kalong hi ka bajajai kamton kono ka ba phla ngi long hi kembang julong te ngi ya tri ngi ya sibentalang hi ka naik curfew rengkat ki song githau rengkat ki UDP stong jengi bat ka kumjuk ngi trilang hi barbor hi bat ka police department mun duk prabaje ki dukan ki lakhang hai prabaje hadu entri baje step men shwada chho baje rakhang ha
mensyua te ngi khang ya gidukan po asnong hadu kendai hadu sipa buje. Kini ka chnong jupi kalong kumnong ikop ni kran nomor ba. Ka jingi ka kama India Pakistan. Ngulam tak la kam jai ro. Ringi tip yo kan kibyang ne kan kisuru yak tangi tip. Te kadon em ka jing skanya pi la ja ko ne kama. Kan tam lagi ba ka Bangladesh ro kedai ka ri ba mata ka. Mai kam dadan ju ka jing ade ke India ba Bangladesh. Kalong kumno ka kan. Beteng biang ka kama. Te hak bai de bakata katma heti kembagi tip ba ke India ba ke Pakistan kam dehi ka isu ka batang bentama ke India ba Pakistan ke dehi giri gi ba nduk mensyua ka don bi kata ka jinga syu ne don bi kita ki daw ma ba ki la ban pergi thma te ya kata ngim ba smu pher kata namar gi iru ba ka sarkar India ka de ga ri ka jungi ru ki long gi bala khre hai nam ta ka ni te ya hak wai de ba ka jing skain te ngihi ki ba sa bordar hoi adu menta Ninda long singa hidup kata-kata mo namar ba kumba long himenta hapo gini ki stong kaput ke bangisa kamtam ke stong dauki jengi ninda don ke jaga singa habai de bat ka jurong jiman namar bangi hisani nungkong shop ya ngi ngindon kita ki jingsha ki babiang gila ban long ba kum ki boarding elektrik ma hak por yer ni bunsin ni du ya kalai kam judon bunsin kalai kalip ka kha ma hapo kini ki snong bordar ki jengi ngam tip sewe ma ngang kerentang haba ide bak kini ki snong bordar ki jengi te nga kerpat ma ya ka sarkar jela ka badai pek tu ya kamtam ru ya ka tanat badai pek ya kalai ya ka boarding bakin subha ban penbiang ya ka boarding ma kamtam por yur ya kan jia ka ek omtang ba hakapor ba don ka thma re wat haba omdan ki thma omdan ki ero ni sining long gembang sya I konsert hak bai de ka boarding kamtam por men hak por men sni ka sarkar ka ju ai ki daw ma kitrat boarding ka ju ai ki daw bagi tray bagi penle ka kata ka beton kam hak ba repair na bagi repair ka light ndai hak por men pan dawan slap tang belum laru ngila du ka light te ngimlong singan kan kum kita ki nong song ki basa apo bordar Kini ka ngai kini ki turis India wat Bangladesh ni kitang wan baik ne ka dauki mana wa umat ha kanong tai ere nomor ba lagi sngi badan ka to ka thama India pa Pakistan kalau normal ba kiwan ba am turis ne wa umat ha ya hadu menta te ki turis ki dang yai tu bai kumba julong hi kamton kata ke ba phla te ya menta ki turis ngi iba kinang bon kinang tu chini hi te ngamti pada ka balasai ka langum no dan ke jinjar Pahalgam ki dang bon am bukan sene ha hadin ka jingjia pa Pahalgam kamton kata jing pher ki turis ki tu be chede kamton kono ka jing pher mar kamton kono kata ka jingjia ka ba ki turis ki la ban kiar ban sini kai ke jing iju pi nomor mata ka Tanjung Pi ka pat dang bon ki pempat kiar sana sia coba tailam khediat long ba ke kita Islam ha kadir ko de ka isu ma ka bala Islam ha kadika isu bordar ma ha ba de ka border fencing te ngihi nakaliang jong kasnong ban kum uskutri jong kasnong ngadap ka jing sukhia habang yu iba kani jing ke sana sia kampat ulong hapo kasnong ka jengi te ngi karpat ya sarkar ma dalang ka bala ban pendep kloy no ya kani ka jing ke sana sia namar ka kani ka fencing dan kam ha namar ngimla ban ong bat ngimla ban keno ino lada jia buan ki ta ki riu beman lane ki makhar Bangladesh bawan bantu ane bawan ban rung jubor sipok ani kasno ka tha ko jengi ngimla ban sukun tho ya ki sipai ni ya ki gino namar ka border mata ka long open pelat te kalong ka be hadu kata-kata wat ngiru nakalang jo kasnong ni parking ni pet ngor kasnong bar bor por minit lang ba ki BDP jong kasnong ting kerpat ka sarkar dalang ka bala ba kampung kolon ka fencing gidan kami ka fencing te tanggawi nga karpat ka sarkar ba pada people kolon ka fencing ro tang balang kam depat hakata ka dur ba ka fencing ka wan hakata ka dur ba kadang ka jilu nong ya kinong song snong namar kumbagi asngo hakini por ba adam pada wan ka fencing kinong song snong kindu ya jakarem kindu ya kijakap gidan sipok bordar te kani kalong kay ka jilu nong ro ada ka sarkar he kamon ni tharai ba kani kay boro kala bi banlong kinang bun ki cekah ne kan toki ki pempat ka sana sia ya mentate bon gi bala adam sta ka badang sa istang ni song dauki jingi bal hadu stai sipo syakmat jong ka tamabil
Kalak penlang hadu lai kilometer bangsa. Kena kawa umur dah kira sana syak kini kena ini kawa umur. Ya kata yum tiap ma ya kata yam ta te kwa amungat tingi bat biok semua bagian ang bagian kia sana syek kwa amungat. Play betul. Ha. Sekolah banyak kena berpihal ke tu ka mapo yang jong ke Bangladesh. Mau Ha. jam sedang. Kalau kumno ka jing ya de peng jong pi bagi nang Bangladesh ka kai ke paten kalau kumno. Kala ya biang ne kalau chong san lang ne pi. Hadin je ketika thma po yang jong keri Bangladesh te kalau kumju hima ni ba sa ses po bordar ni dan kita jepit ngor. Kebanengkong dikata namar ka thma po yang jong ha po ri Bangladesh ni ba bun kidong Bangladesh ki dan geding cuma bantrung ngak po India. Te ngidan ni kita kajing siap tieng hendreng yu ipat ba ka sarkar lang ba ka police department bat kiwai kitrat sarkar kilong gi baterai kam bat ki ba yada ngi bat ki ba wan ban peit ban kemi anadu ki seng bahalang bat kiwai ru ki wan man ai men si mengi bangin de siap tieng ke don lang bat ngi rengkat te ha bai de bat ka khai ka pateng te ngasung bat ang hani ka por ba ka khai pateng ru i ba kalang ka batlot adu kata-kata nomor sin bala dah ni ka thma po yang bat kiwai giri te ka khai pateng ru kalang ka batlot. Kumala kena benar kalau ya gitu kan. Ya sangat. Ya sangat kai yang berpi Bangladesh. Habai debat ka khai pateng te gasngo ba kamdai ka por ba ngah ngan keren sepang ka khai pateng nomor khai pateng kidon hila ka jong ki association ma kiban pe ka khai pateng. Kalau kumno rela da kajinya dari India Bangladesh kamdan syuk kajinya jan no. Kalau kumno rela pi bahasa bordar kadang sengai kadang kiu yo kuat kamdan syuk kajinya dai. Habai de kata ka jinga dai bat ka India ke Bangladesh ada kamdan ma. Tengah sekemutang ba ka kiri bemarjan sin ba dan hi kiri bemarjan mikirman bik bakadan bik ka jinga dai. Lada ngimla ban ya dai pramarjan te kalong ke ka ba du nong kai. Ha.